Ki pulit ka Sardar Police Station hak step jong ka khatsan tarik rempang ki layok ban kem no ia laingut ki brew kat ba kidang thmu ban rong tu ia kawe ka Scooty na ki benta jong ka nong ba Shillong. Kani kalawan long ru kat ba ki bor pulit kidang penlong ka jingyat pahara ha ka nong ba hadin ba ki laya kendu ia ki laingut ki brew hak kepor kumba sau san pomen step kat ba kidang wan da kawe ka tourist taxi Swift ka badon ya number ML04C7163 ha ka thain Keting Road kat ba kidang persyang ban rong tu ia kawe ka Scooty ka badon ya number ML05AC8352 da ka boot bat pendai ya waya ban pen emek engine. Ki pulit hak beningkong ki layok ban kem shua ya unongnya jong kane ka Swift uba kerteng ure belang play arpusan snemrta uba day nakasnong biar laskin block West Jaintia Hills. Kat baya ki arngut ki weipat ki layok ban pet krat da ka bashim kabu namar ka jingdum. Henry ki pulit ka maurung kineng ki badan haka Jakarta lasi ki layok ban batno ya kini ki arngut ya ki belatip kerteng kumu perkat dahar arpuai snemrta ubadai na saphai kat ba u Steven singkon kat kendai snemrta ubadai na yau thme kata kat ba ki dang thmu ban pet syakathan West Jaintia Hills. Ha ka jingta lasi ki pulit ki layok ban kurup no ya artali ki helmet artali ki bilor plastik ki badon ya ka umpniang petrol arset ki screwdriver she set ki spanner ka wei ka Allen wrench uwe uti hand hex ki, uwe uti handle talks ki, ka pisah 1,000 shispa bat lightly ki mobile phone. Na kaliang ki pulir kila register persya kini ki brew hapo Sardar Police Station hapo ki kendon jong ka BNS. Ki pulir kidang penlong ru ke jing tokit ban lap din syuk-syuk ya ke jing lak badon keti ke jong ki ha ki babun teli ki jing ja syak tu ki kali arsyaka.